Wei parat bala prapsau Snem kertau la Koit no COVID-19 ha ke Jylla bala pelait no yu na Bethany Hospital ne ka arpasan trek unai lur arja arpo yau ni parat bala sha sumana do ka kharoi trek unai lur ha Bethany Hospital le test positive yu no COVID-19 barudan ru bat kiwe de ki jingpang ke jingkoi no jong parat no COVID-19 ka long ke jingkoi ke peningkong na ki bala kham no kerta na kaliang ka Bethany Hospital ka penpau ka jingsko kemen halor ka jingkoi no jong ni parat berka ai khublei ru ye baro ki doktor ki nurse medical staff jong kani ka hospital kibla trei shitam bha kani ka por ban yakhun ye ka jingpang khlam COVID-19 Jylla